mentang ne thu khana la ni kasturi jong kalura marano ngangit ne pedeng jung pi ki parlok pi kwa banwan ra shapang kan kasturi jong kan nong ruai ka pau nam ha bat kan kalura marano ka dei ka nong USA bat ka shong ka sa apo ka USA bat long kan kalura marano hakapor ka badang khna hakapor ka badang doni kata ka sansnem ka jongka ya kata ka karta ka jongka ka jusneu tanat ha hakikam yale kai ki ba pher bat ka julai ki ban shimbentaru na ka benta ka ri ka jongka hakisngi ki por ki bala lekno bat long haka jing im jongka lora marano ka jusneu tanaru ya ka ban thau shibun teli ki jing ruai bat la ong kumba shispa teli tam kan ka lora marano kala thau ki jing ruai ki jongka bat long ka badang yak kisngi ki por kane ka lora marano haka jing im ka jongkaru ka jusneu tanat ha ya ka ban sngap ki jing ruai ki ba pher bat ka jusneu tanaru ya ka kamle kai football bat ka jule kai ru ya ki shibun ba ki jing le kai bat kham tam ru haka put ka tem hakini ki payanu bat ka jusneu tanaru shaphangini ki jing ruai hip hop bat kane ka lura marano haka jing im ka jongka ka jusneu tanat ha habya dei bat kini ki kam ki ba maka ka don haka jing im ka jongka balong ka ka benta ka bakane ka lura marano ka sedang ya ka ban q step haka jing im ka jongka bat ka wanru na ka longying long sem ka babit ka babiang bat ka deiru ka briu ka ba bhabriu ha haka jing im ka jongka bat kane ka lura marano kadang yanu jor ya ka dur bhabriu ka jongka ka dei ka wei ka briu ka ba bhabriu ha hakitu kisngi ki por ki bala lekno bat kane ka lura marano la ong baka sedang ya ka ban train kong ya ka ban thau ka jing wai ka jongka bat penmi apo ka Disney Channel ka ba kine ki la penmi khamtam kali train ang karu bat ka Austin bat ka Ali Dawson bat kila penmi ya ka wei ka jing wai ha usnem archar khatwei bat ong kane ka jing wai ka ba kine ki penmi ha usnem archar khatwei kala Q step bat kala penbena namru nglapan ong hapo ka USA hi bat khamtam hasat lak jong kane ka perthei bat kane ka lora marano ka deiru ka briu ka batresh tomba haka jing im ka jongka nadu bakadang khna ka ju pensyong nong rim yala ka jong ka jing im bat ki ki ba maka ka don ka sap ka talen khnang bakumno bukan la ikaban yan khnang bakumno bukan la ikaban kiu syafrang hakita kisap ki ba maka ka don nadu ka por ka ba maka ka dang khna de hakane ka por ka bamta habaya dei bat kane ka lora marano ngam shim ladon shibun ki banta ring suat ki jingtip ki jonga habaya dei bat kane ka lora marano ka dei ka wei ka briu ka ba paunam ha habaya dei bat ki sur jingruai ki ba maka ka thau bat ka ruai bat le ki jong ki parlok ki jongka de hakane ka por ka bamta tangkini ki kentin ki ba khandiat khublei shibun